Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid dang kaba wan bad ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, juh mynta barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid dang kaba wan bad ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, juh mynta barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid dang kaba wan bad ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, juh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sah la bniah ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat. isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ban ïa ba pang bad ba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong U Blei. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan nongdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa jong U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlan. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka dubai sngi. Namar ba me don ryngkat bad ngi ha kane ka sakramen. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki jingangnud jong ngi kiba duwai lang bad me ha kane ka por. Kyrkhu ïa ka jingngeit jong ki, ka jingshaniah jong kine ki khun kiba duwai online. Ai ba ka jingduwai jong ki ka long kaba seisoh. Wat lada ngi dang jngai, ngi ngeit skhem ba me don ha man la ki jaka, ba me don ha syndah jong kine ki hynmen ki para kiba duwai jingïastet jingblei ha kane ka por. Bad me dang ïohi hi ïa ki dohnud, ïa ki mynsiem, ïa ki jingkwah jong ki. Me dang ïohi ïa ki ïing ki sem jong ki. Me dang ïohi ïa ki baïeit batoiñ jong ki, ki hynmen ki para jong ki. Kyrkhu ïa ki, pynshlei ïa ki. Ba baroh ma ngi kiba duwai lang ngi nang ïoh jingai ka jingkyrkhu ban ïalang kawei ha ka kyrteng da ka bor jong ka jingisynei jong me. Katba ngi pule na ka Salm 66:5 ter ter, kyrkhu shuh shuh ïa ngi. Ale, peit aïu U Blei u la leh, kiba itriem ki kam jong u hapdeng ki briew. U la pynkylla riew dew rkiang ïa ka duriaw. Ki briew ki sa ïai ryngkat lyngba ka wah, kumta ngi shait kmen ha u. Ba u synshar da ka bor ba junom, ba ki khmat jong u ki pahara ïa ki jaitbynriew, kiba ïa pynneh ban ïeng pyrshah ïa u. To kyrkhu ïa U Blei jong ngi, ko bynriew, to pynjam ka jingïaroh ïa u. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka kren shai kdar. U dang pynkhreh ka lynti na ka bynta jong ngi. U don ka bor ban pynkylla dew rkiang ïa ka duriaw. Bad u dang ïaid ryngkat bad ngi, u pynïaid ïa ngi lyngba ka wah, u dang ïa thaw ka lynti ba thymmai kaba ngi sngewkut lad. Lehse ngi don ki jingpang ki jingshitom na baroh liang jong ka jingtip kaba ngi ïoh, kane ka jingpang kaba ngi don mynta kam la koit shuh. Hynrei U Jisu u lah ban pynrkiang ïa ka duriaw. Lada U Blei u lah ban pynrkiang ïa ka duriaw, lada u lah ban pynshna ïa ka lynti ba thymmai lyngba ka wah, u don ruh ka bor halor jong phi ban shna ïa ka lynti kaba thymmai. Lehse katba phi nang shim mynta ha kane ka jingduwai, phi sngewkut lad, phi sngewsih, phi pyrkhat ba ngan ym im slem shuh ha kane ka pyrthei namar kane ka jingpang. Lehse phi dang duwai na ka bynta ka jinglaitluid, na kane ka jingngeit jong ka ïing ka sem. Lehse phi dang duwai na ka bynta ki khun kiba mutlop bym treh ban kylla kaba mut. Lehse phi dang duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem, ka jingïasuk jong ka ïing ka sem. Lehse phi dang duwai na ka bynta ita i hynmen, ita i para. Lehse phi dang duwai na ka bynta uta u lok, kata ka lok, ba kin kylla noh. Lehse haduh mynta phim shym la ïohi kano kano ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut. Hynrei kane ka ktien kaba ngi puson mynta ka dang wanrah ha ngi ïa ka jingkyrmen ba U Jisu, lada u don bad ngi, u lah ban leh ka kam ba la halor jong phi, halor ki ïing ka sem jong phi, halor ki baïeit batoiñ jong phi. Lehse phi dang shim mynta ha kane ka jingduwai namar phi kit ram bad phim don lad ka lynti ban siew dep. Lehse phi dang duk, phim don jingbylla. Lehse phi dang wad shi wad ban ïoh ki kam ki jam. Phi la apply bun ki kam, phi la shong bad bun ki interview, hynrei phim ju ïoh kam. Haba phi don ka jingshaniah ha U Jisu, un plie ïa ka lynti ba thymmai. Haba phim poi pyrkhat, kane ka long ka bor Jisu. Katba ngi da puson halor kane ka ktien, sngew ba u synshar ïa ngi da ka bor ba junom, ba ki khmat jong u ki pahara ïa ki jaitbynriew. Ki khmat jong U Jisu ki pahara ïa ki jaitbynriew. Ki khmat jong U Jisu ki pahara ïa phi ha ki ïing ka sem jong phi. Ki khmat jong U Jisu ki pahara ïa ka leit ka wan jong phi, ïa ki kam ki jam jong phi, ïa ka kamai ka kajih jong phi, ïa ka pule ka puthi jong ki khun ki kti ki jong phi. Ngeit ko hynmen ko para, ba U Jisu uba don ha kane ka sakramen u dang peit pahara ïa ka ïing ka sem jong phi, u dang peit ïa ka jingdonkam jong phi, u dang ïohi ruh ïa ka met ka phad jong phi. Lehse ym don mano mano ba tip ïa kata ka kñia kaba don ha ka dkhot met jong phi, kaba dang bam sarang bam jot ïa ka met ka phad jong phi. Hynrei ki khmat jong U Jisu ka dang ap pahara ïa kata ka bynta jong ka met ka phad jong phi. Haba phi khot kyrpad ïa u da ka jingngeit, ka bor Jisu ka nang wan paw halor jong phi, halor ki ïing ka sem. To ngin khot kyrpad ïa U Jisu ba un nang kyrkhu ïa ngi, un nang pynshlei ïa ngi, un pynlong ïa ngi kiba kohnguh. To ngin pynjam ïa ka jingïaroh kumba ngi la puson na kane ka Salm. To pynjam ka jingïaroh ïa u. To kyrkhu ïa U Trai ko jaitbynriew. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.